Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro yang piang subhai pi shaki Khubor kimat. Nikon syam ya pa shaki Khubor ni Kylleng kibenta chong ka Jylla. Noyalam ka BJP uba Alexander Elhek ha khat Tarik Ïaïong aja punrio. Ulai thu ba ula terwa yo Chief Secretary barim ka Jylla uba Donald P. Walang ban ai tiket na ka BJP na ka benta banyakun ha ka election MP Shiteng Samoy na Kylleng Parliamentary Constituency. Sordar kashnong maurung keneng uba Pyrthei lawai ha ka khat Tarik Ïaïong aja punrio. Ula ajing mut yakinong yalam joka Green Tech Foundation ban khotno da ka jingalang pai ba ha ka briu nyaw trap. Bat ban pan ya ka rai ru na kipat ba na marba ka jingaki jong ka foundation ka dehi na ka benta ka jing bentoy jong kipat ba. Usembut mencerong ba ka Jylla uba Preston Tinsong ha ka khat Tarik Ïaïong aja punrio. Ula bu maunong rim na ka benta ki rio teli ki kampen roy hapo katanat PWD, PHE, Tourism, Sports bat nalor ki wei ki ba shongdor baro hadu shispa nyaw poklur tingka. Ki pai lang belin na Kylleng ka rilum khasi bat jantia ki la tu chakalimpong seng Kylleng ka ba lai pun rio jong ka seng khasi sengrai. Ka ba long ha ka shnong muthlong West Jet District. Kapang jong ni kalumpung kalong ki thiet ki pnyang jingshai ba im ki so shapo ki sngi barim kador bashnong lum perdi yong pia lingba ka khunru khlut committee ha ka khat Tarik Ïaïong araja punrio kala pelong ya ka free career guidance kam counseling ha yung wali nalor ki kun samla ka dong lawan ru bane shimenta da ki samla jong ki dong ma pher ha ka jingan lang ki nongyalam bat kilong kbilong pa ka Giant Hills Development Society ringkat ka jinga trailang bat ka Khubor Germany kila pelong ya ka jing ai dawai a ni ka free check up camp ha ka shnong saphai ha ka khat Tarik Ïaïong kirkhot jong ka khasi students union Kylleng mi ngi circle balayalam do samla Samuel Kharbani ha ka Tarik Ïaïong aja punrio kila khangtala ya ka office rekam jong ka principal ka Institute of Hotel Management Kylleng ka badon hamau diang new Kylleng halor ka jingsha be kam jogi khasi ki batrei hak ni ka shlam puli ka lumpung ba ka bakhat nyaw jong ki rang ba ka balang Catholic jong ki pratli hi zone ki ba hap hapo ka Jylla niam ba Kylleng bala pelong da ka senjuk ki sengrang ba Catholic Kylleng Archdiocese ka bala long ha ka singi ublai ka khandai Tarik Ïaïong aja punrio kalalong ka ba shongkun rengkat ka jingashim bentalang jong ki pai riunget jong ka Assumption Church Parish nongpo ka bahap hapo ka zone fu ka khasi author society kala pedang shitrem da ka jingkmen ya ka jingpin bana da ka sarkar Jylla man pelong ktien sarkar pura ya ktien khasi rengkat ber ktien pareng ba ktien garu kini ka jingken tiu kedat ya ktien khasi kan sapensuk na ka benta ban kenjo shaka kerdan man yo jing ithu ya ktien khasi haga khnet ka bapra jongari di senshar kari India samla Eric nongrum ulawan haga kerdan ka baar haga jinga kop rangken sai ka bala tim kum ka Mr. Baisakhi arata punrio ya ka bala pelong da ka Khalsa Sports and Cultural Association ka bala long haga khat Tarik Ïaïong aja punrio ha susutam auditorium ka Mr. Baisakhi ka de ka tamasa jong ki jat benriu Punjabi ka ba kile manla usnem ha ka ayom on bentapan ya phai shaki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Election Commission of India ha ka singin kong kala ujor sha ka division bench jong ka yeng bishar Calcutta High Court bantenju ya ka hukum ka ba kham minshwa jong ka single bench kani ka yeng bishar ka bala wengno ya ka rai jong ka kunhun thep vote banthong ya ki nong hikai college kum ki presiding officer na ka benta ka jingpelong ya ka election ha ka wat ka baar ha West Bengal katanat ka koi ka khia jong ka Kerala kala penmi ya ki kendon ki ba perking hadin ki artlik jingja ki bala penkul mar jingmut hadin ba kala don ka jingja bala ino ya ki tiarpu ha ka snir jong ki nong pang kanthai ha ka por bale ya ki jingsumar ki ba kerpang ya ki bala lap bat ha ban wengno hadin nakamet jong ki nong pang ka National Investigation Agency ha ka singin kong kala ujor sha ka yeng bishar Calcutta High Court ha ka bayadei ba ka jinga snam ha beldanga da ka ba tenju ya ka hukum bala penmi da ka kashari ka ba ajamen ringkat ki jingbu kendon ya ki khatsan ngut ki brio bala keno ba ki de ki badon kti ha ka ni jingja
Katba ke election sya ka Ïaïong darbar thauan jong ka West Bengal kalajan Menteri rang ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma ulapan scam ha ka singinengkong ba ka BJP kan thau ya ka sarkar ha kan Jylla menta ka kenti ulapan pauru baudan ya ka jingshania shispa na ka shispa ba ka BJP kan yok manbat ya ula kam sanshar ka enforcement directorate ha ka singinengkong kala pelong ya ka jing tokit ka babania hadien ba kala mi ka jing keno ki he nong yalam ka seng congress ha ka Jylla Karnataka bagi don kiti ha ka jing khai bean ya ki bitcoins bat ki wei par ki kam bean ka enforcement directorate ha ka singinengkong kala penmi ya ka jing batha ban tokit ya u deputy commissioner of police ka Kolkata u Shantanu Sinha Biswas bat iki argut ki kun shinrang jong u ha ka bayade bat ka wei kan hun bai pisa ka bron kiti bat wei urunar u balatip kerteng kum u sona papu u barang don menta ha padeng ka jing petri kumba khasangut ki brio ki layap bat lai phulai ngut ki wei pat kila mensaw ha ka wei ka jingja accident ha Udhampur district jong Jylla Jammu and Kashmir u additional deputy commissioner ka Udhampur u Prem Singh ulai thu ba ka ni kala ja ha ka por ba ka bus kadangwan na Ramnagar banlet sha Udhampur ki probationary officer jong ka Indian Railways na ka batch araja apuar bat aja apulai haringkat ki assistant executive engineer jong ka Central Engineering Service Roads na ka batch araja apuway arpuar arpulai bat arpusaw kilai kendo ya ka President Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan ha ka siningkong ka Janata Dal United ha ka siningkong kala khat jingalang meningkong e jong ka legislature party nando balat haw ya ka sarkar bathmai ha Bihar banjit yo nongyalam bathmai jong ka party ha Ïaïong darbar thaw an ka Jylla ka jing im jong ki patba ha ka benta them jong ka nongba Imphal bat ki chaka lum basong ki naga ha ka Jylla Manipur kala sha penthut bhan amar ka jingkhang khardap bala khot da ki kunhun ba pher ki barang pateng hadu ka siningkong ki pulut kilakam at wengut ki brio halor ka jingkno ba ki don kiti ha ki kam thombor ha ka jingalang patba ha Imphal West district arsingi menchwa kini par kilongi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Menteri rang ba do Korea Narendra Modi lo pelong ya ka jingalang bat president ka South Korea Lee Jae-myung ha Hyderabad House ha New Delhi ha ka siningkong ha ka jingalang lai shimbentalang da menteri katnat kambari u SJ Shankar u foreign secretary Vikram Misri bat ki wei par ki he officer ka North Korea kala pelong ya ka jing le tes yaki namding bala bansian nasla khando hapo ka jing khmi bnia da u nongyalam jong ka u Kim Jong Un ong ka Khubor jong kila pathai Khubor jong ka sarkar ha ka siningkong Menteri rang ba du jong ka Canada u ma karni lo ong ba ka jingklan mamenchwa jong ka Canada bala pensyong nong rem ha ka jinga dei ka bajan bat ka Amerika kala long menta ka batlat bat ya kani la don kam penbet ling ba ka jingpin kala ya ka khai ka pateng ha ka Pyrthei katnat sipai ba kli do jong ka Iran kala ong ha ka siningkong ba ka Iran kan sa ai no shen ya ka jubab ya ka jingle don bor ki sipai ka United States ha duriaw ba Strait of Hormuz la ong ka Khubor jangkila patai Khubor na kari Iran U President jong ka United States Donald Trump ulai thu ba ki sipai jong ka US kila khangla bat kurup ya ka wei ka jhat kit mar ka badon ya ka lama jong ka Iran ka bala persang ban ya lat ha ka Gulf of Oman katna pathai Khubor jong ka Iran ka IRNA kalai thu ba ka sarkar kala kentat ban shim benta ha ka wat ka ba a jong ka mi jingkran ya sup bat ka United States ya ka bala pentim ba kan salong shen ha Pakistan ki sipai jong ka Israel kala penmi ya ka map jong ka buffer zone ha ka than chatei lam mi ngi jong ka Lebanon ka bakan thup ru nadu ki benta baru duriaw Mediterranean jong ka Lebanon hado ka jaka khaput jong ulum Harman ha Syria ki pulit ka Pakistan kila kentaj bakila yo ban pelaj India ka wei ka khna kan thai Kristan ka bakhat san snem karta ka bala sha ra bor da ka ba sha pen absoloi ya ka ba la pen kala jubor syakanyam Islam bala pen shong kurim jubor bat unong ra bor kat kum ka jingathu jong ukpa jong ka ni khna la ong ka Khubor katnat sipai jong ka Israel kala ong ha ka singi ublei bakala yo ban penyap yo he sipai jong ka Hezbollah bin Bil u Ali Rida Abbas bat palat shispa san phungut ki khot jong ka ni kunhun ha ka jinghiar thma shwaban pelong ya ka jing sange ASEAN tikitu kilang Khubor hakimat man thasi kublei